Haga kerteng ke baim ke badan bor jong try jing bolong Jesus Christ ngai ko blai EGP haga ne kapor ke ba menta kene kapor ba menta ke bangin ya puson ke bangin perkhat ya ke ai ke bau Jesus Kran hangi ke bangai happy ke bangai hangi ki nongbut ke jong blai happy ke diba ki khun ke ba suspa ke jong blai ki khun ke ba eat ke jong blai ki khun ke ba the man sem ki jong u blai ki khun ke ba suspa ke jong blai u Jesus ong kum no yanga kum no ye pi u ong kum ne ni to pdiang ya o mynsiem bakhuid to pdiang ya o mynsiem bakhuid kata ke ba mi da ka do nut ke jong u blai ka bau ai u kran yang ai pi da ka tin ke jong u ong yang to pdiang ya o mynsiem bakhuid kata ke de ke bangilap na ka gospel jong Yohanes ar peulanang da khot ke ba ar peu ar sngap ngan puli ke ba ong kum ne te haba ula ong ya kane ula persat halor jongki baru ong haki to pdiang ya mynsiem bakhuid u jisu umi pau haki senran ge jong hadin bala mi pat na lum jingta u try mi pau haki senran ge jong bat da kumno ble ker khui kita ki banget ki jong u ong haki tolong ke jingsuk ya phi ke jingsuk ke jong kata ka jingsuk ba wan hira kapsim ga jong ka jingsuk ba wan rwa na kata ka shukis im ga jong ka jingsuk ba wan rwa na kata ka hima ga jong u ong bat haki udah kerkhui ki ong tolong ka jingsuk api happy ke bangai hangi ke bangai ki khun bi ki besuspa ki jong belai u jisu kerkhui ni da kata ka jingsuk ka jingkmen ka wan hiar na ka kapsim ga jong hadin nang tau jisu ong kum noi ke uang to pdiang ya mynsiem bakhuid to pdiang ya mynsiem bakhuid balai bau jisu shwa ka ba un lek shala ukpa shwa bun kiu shebeneng uang haki bangai to pdiang ya mynsiem bakhuid namar ba u jisu ong ikene u jisu le tip ba la pendap lut ike baro ka jing pendap kalong ka ya ga jong kupa la da pendap bat kaya ga jong khun lada pendap bat sa menta setang kata kaya ka jong mynsiem bakhuid kaya ka balai bat ka balai ka de kalong ka bakhadu kaya ka bakhadu de ka jisu ukuran ni kentien hange to pdiang ya mynsiem bakhuid ni baro ki banget ke jong belai ni baro ki khon jong belai ni baro ngi nge yo jisu ni la pdiang yo jisu bat ngilalong kita kinong but ke jong belai men bang ngilangai men ba pilangai pila pdiang ne am yo mynsiem bakhuid Paul apostol ong men ba pilangai pe jelade pila pdiang ne am yo mynsiem bakhuid ngila pdiang ne am yo mynsiem bakhuid u jisu ong to pdiang henry kini kentin ba mi na obelai kini kentin bo boleh kran hangi ni pdiang ne am yo mynsiem bakhuid yo mynsiem bakhuid utau ubadan mynsiem kres udai ujong kres utau bomdan mynsiem kres umdai ujong kres namar mynsiem bakhuid hi ye ka baladap ya thulupa nado nong ya thulupa joel kan jia kan poi kapor ka bakhadu ublen phe buk mynsiem halor ka dok baro ki kon samla gijong phi ki kenthe ki shenrang kin ya thulupa kini i jing itu pau bat kita men jong pikin po sneo ne adep ye thulupa na do ki apostol ge jong belai ki ya thulupa ki ong haka ke bakhadu ong belai haki sni ke bakhadu ong belai un the buk mynsiem halor ka dok baro ki kun kan thai kun chen rang jong pi ki ne thulupa ki samla jong pikin i jing itu pau ki te men jong pikin po sneo ki jing po sneo but andala wan mynsiem ko ya pi pinlong kinong plai nga ha Jerusalem ha Judea Samaria da bukut ka perthai pinlong kinong plai nga de te kada u jisu yo i bangi ki breu u yo i ngi ki bangai u yo i ngi kita kinong but ke jong u lada ngim pdiang yo mynsiem bakhuid lada ngim ai jaka yo mynsiem bakhuid lada mynsiem jong trai yo ban chin share nga yo ban chin share pi singau le rain ban plai Pisau shifting ban ya lap eka gospel ka jong blai. Hari ondala wan mynsiem bakhuid. Ondala wan kata ka bor ka jong blai. Ondala mynsiem bakhuid. Uyo ban shin share pi.
uyok ban dap haga jingem jong pi. Pi ngau shlur ba. Pi ngau shlur ba. Pi playo try. Deka jing shlur. Pi playo belai. Deka taka jing it yo belai. Deka jing it yo belai. Umen sim koi unwan. Aba wan umen sim koi. Uwan pen kendo ipi. Naga banta ki pop jong pi. Ondala wan umen sim koi. Pia i ki pop jong pi. Pia i ke jing tingit jong pi. Pia i ke jing em jong pi. But pia i bo blai i ye pi. Hang ta upen kendu ye pi. Pen kendu yang ai pi. Syapang ke pop bat ke hak de. Upen yo i ye pi ke hak. Upen yo i pi ke lenti jang ke jing shisha. Upen yo i pi ke lenti jang ke jing e. Na bar umun sim koi. Ulong uwan pan pen kendu yang a pen kendu ye pi. Ondala wan umun sim koi. Ondala pdiang onda pila pdiang umun sim koi ya ka jing em jong pi. Onda pila ai jaka umun sim koi ya ka jing em jong pi. Pin syam ye kata ka jing kala ka bemot ka beshisha. Pin syam ye kata ka jing kala ka bemot ka beshisha. Para banget be ki kon be ki jong belai. Ujisu ong ini pdiang umun sim koi. Dete kedau kini ki mentahi barok kelong yerke bat ye kata ka revival week. Henry ye ka revival ngilap pediang ngi keloin emban pediang. Ngi keloin emban pediang. Yul isi yerke taman pendep ye ka rukom tu belum sngau bah. Reki komut ba how piasing pendon burom ye kata ka revival week komut ba pidon kam ye ka revival pidon kam ye mensim khoi ai ba pin ai jakaro. Pin ai jakai mensim koi. Pin ai jakai ka revival. Haga jing em ka jong pi. Duai de ka donot. Duai de ka mensim. Duai de ka donot. Duai de ka mensim. Ong wan mensim koi ka jing em jaka. Mensim koi jom bleng kwa ban ong ipi. Uwat jaka. Uwat jaka ba. Ladau yok jaka. Urung. Urung. Ladau yok jaka. Uwan. Urung hapi. Dia tidak wat jaka ba. Ladang pi duai. Dia kata donut ke jong pi. Pi duai dia kata mensim jong pi. Pi duai dia ba IT lot. Pi duai dia pi sengau dan kami mensim koi. Pi duai dia pi sengau dan kami ke ribabal ke jong belai. Pi duai dia ba pediang mensim koi. Utrai. Ublay. Uyo i ke donut jong pi. Utip ega jing terang jong pi. Mensim koi. Haba i don jaka. Uwana wut hapi. Uwana balai nga ong kumta namar kene ka ya ka jong mensim koi. Kapor ka jong mensim koi. Kisngi ke jong mensim koi. Mensim jong belai man ka sngi uwat jaka. Bantrai ladau don jaka utrai ba hagini kisngi ke menta. Ukuta penkendu yang a laya pi para bangai be. Pediang yo mensim koi haga jing em jong pi. Pediang ke rebebal haga jing em jong pi. Pediang yo mensim koi pediang ke ribabal haga jing em jong pi. Dia kene kalau ka jing ong ujisu yang a ka jing ong jisu ya pi ka jing ong ujisu yang ke banget ke jing o. Uang kumno yang to pediang yo mensim koi. Pediang yo mensim koi. Persat haki tagi banget ke jing o. Baru ong haki to pediang yo mensim koi. Ngide ke banget ke jong belai, pilong ke banget ke jong belai, ngide ke nong but ke jong belai, ngilong ke kon ke jong belai, ki kon ke batak mensim ke jong belai, ki kon besuspa ke jong belai, ngi pediang ne ketin ke jong belai, daga bangi ong try. Penrit ialah de, ong try nga pediang yo mensim koi. Wan mensim koi haka jing em jonga. Kata yang a, penkendu yang a, penkendu yang a wan syong sa apok jonga, syeng syarenga, bat yalam yang a, hika yang a, ngan yok long ki khon jong me. Hallelujah. Hallelujah. Shimne ka jinga slok ke balingkot. Kan long ka jinga ku na ka banta ka jong pi. Kan ka por ba menta. Pi kloin am yela de ban ai tiok try ka jing em jong pi. Ban pediang men sim khoi. Nye dua na ka banta ka jong pi. Lada pi kaloi ni ka por ba menta syang aja ka syang jong pi ngi yok ban duai ni ka benta ka jong pi bo truan kuta ye pi jang ni ka tio barok si tio ye ka ba ngi pendan buram ye ka rebe bal week haduk ka rebe bal sunday utruan kuta ye pi truan pen kendo ye pi hang no nu ka jaka fi syang hanu nu ka jaka ka fidon singa ba syang ye duai ni menta ka jong pi tong ini duai
Hallelujah. Hallelujah try. Ko belai nga duai ko Jisu be jonga. Oh try Jisu be. Ko pa nga duai ko belai jonga ko try Jisu be. Oh kini ki si ke bangi em ko try. Kini ki ya ke bangi don ke bamenta ko try. Kini ki ya ga jo men sim ko try. Kini ki por ka jo men sim ko belai jonga. Hallelujah try. Oh pa be jonga ko try. Oh try me ong hangi ko belai be jonga. E ka bangin ai je kai ka ding jong rei be bal ka jome ko try. E ka bangin ai je kai men sim ko jome ka jingem jongi ko try. Ya rap lem ko try. Ya wipe way banget ko try. Ya rap lem ma blai wipe way baro ba khoi ban pdiang no ding jong rei be bal ka jome. Wipe way baro ba khoi ban pdiang no sim ko. Ha ka ke por ka dong ko try. Ha ke karteng no Jesus blai ba ko ko blai jong hallelujah. Men kata ko men sim ko. Men kata ko try ke. Men kata ko men sim ko ke. Men kata ka ding ka jome. Men kata ka por ka jome blai jong hallelujah. Oh men pen kendo enge ko try. Siapang ka pa ka hagar kam je ko try. Oh Jesus blai jong hallelujah try. Wan men sim ko shin shari lam nge ko pa. Ngai tie me blai nge dua nge pan kerteng Jesus. Amen. Amen. Ublay yo man kar kui fi. Un kar kui ngi. Ngan si kendo uwe pat kapor. Namanta ka borom jong blai. Amen.